ka KHADC hapo ka jingalam jong CEM ba penyat sing CEM ha ka steps ngi balang kalalet ban kendo ya ulat kejela UCH Vijaya Shankar banit ai khublei halor ka jing manjur ya ki bon teli ki bel bala manjur da ka yeng dor bar jong ka council ha ka ne ka jing ya kendo na kaliang UCEM uya thuru ba hadian ba kita ki bel kiralong an ka council kan la menta bantari khambha shushu na ka banta ka jing mentoy jong kari bat ka jai banriu to publishibun namta jumpi barok kebelawan ban shim ini ke kubor abd ba kasngi ba nakaliang jungi kum ka Khasi Hills Autonomous District Council daga jinga don lang iba PNCM kum i deputy CM Congress Mary Khaburi kum i EM ba iba Timur Lang Bathau EM jong KHDC niwan mentang singi ban ya kendu ye Honorable Governor CH Vijaya Shankar hakabai day but kini ki bills di bana kaliang ka council hi brokaway da ka yeng hi brokaway ila dep ban menjur but dangshen ru kumba pilatip ba kumba new tuli ki bills ki blapoi hangni po Raj Bhavan ya ka ba nakaliang jong Honorable Governor la dep ban ai ya ka jing pen scam lani ka asen habide kini kibil kumbah ndru teli de hakabide bakani kibil ndru teli ki bang la yo eka jing menjur na ulat ke jela na kaliang jungi ngisudai banwan ban ai kublei kum ka council ya ulat ke jela Honorable Governor CH Vijaya Shankar bela sngap ya ke jing pensngau ke jungi bat ke jing batai ke jungi hakabide bak ke jing dan kam banyo eka asen lani ka jing menjur ye kini ki bil ki badan kamha te kuman shupen kenmal kawai na kini ka bil ka de ka ilaka administration second amendment bill arja arpulai but ye kini ka bil ka principal act jong kani ka de ka ilaka administration act khat khandai spa khandai kuwai but ni snudai banwan ra jing pen kelal ni amendment ha kini ka act but kini ka jingpin kela ke bangi khot keteng ka Khasi Hills Autonomous District ilaka administration second amendment bill arja pulai la yo ke jing menjur ke jing mentoi ya kanika bill ban yo ke jing menjur bat ke jing mentoi ki ba ke jing mentoi hi kalong ha ke jing sinshar khadar shnong ke bangi don hoi ke bangi tip hapo rikhasi ngidon ka sinshar sim leni sinshar ilaka lani sinshar hima kabangitip kabadan kumbasan usauteli de ngidon ki CM ship ngidon ki lingdo ship ngidon ki wahadadar bat ngidon ki sada ship de nakini ki san usauteli ngidon sakumba palat lai hajar tam teli ki shnong hapo jong kini ki ilaka de ngisothu bakadon kajing duko trekam hakabide ban pentrekam ban penklan ki bor sinshar shnong hakari gajungi de habaide bakata la sonde yangi ban wanra ya ka jing itu lene ban penrung ya ka jing trekam jong ki seng samla ba seng long keme hapo jong kani kabil bat mentang ngila yo ka jing menjur kala long ka an bat kani ka an kan itu no lene kan recognize no ya ka jing trekam jong ki seng samla hapo kishnong bat ki seng long keme lene ki seng kethai hapo kishnong tekani kan yarap ha ya ka dorbar shnong ban pentulun ya babun teli kikam shnong ka baka kadon le se namenta ka ngipai ya ka jing shngan le ni kata ka public safety security le ngipai ya ka jing jelai jong drugs barung hapo ka shnong di thau menta ka dorbar shnong kala kham yo bor namar ba kala don sa ka jing kershan na kiseng samla ba kiseng long keme da ka bai thu yaki da ka an te but ru kumju kidon ru kani kajing mentoi hakabite but kajing rungshnong jong kibriu banabar hapo kinunu kishnong hapo shnong hapo rikhasi balada day what iki what day ki khasi ru ki badai na ki wewe jaka ki bon rungshnong lane ki bom day ki khasi ru
lani kiba shabar jelaru kiba kiwan ban rung shnong ban sa wai lani ban trekam lani ban le kanunu ka kam hapo shnong ki hap ban register shwa hapo shnong te kani ka jing don ye kani ka way ka clause ne ka section ban hap ban register ye kinong shong shnong lada kinong dong lada kidei kinong shong wai lani kidei kinong trekam business le kidei kinong khayi na kino kamut ki hap ban register kani ka jing register ka wanra ka jing tip ka information ka babiang hapo ka shnong ki bakum kino ki jai briu ki rung hapo shnong teng don ki bombiang ki kot kisla don ki bombiang artatien ya ka jing wan jong kita ki briu let's say kani ka lat kan aibor ya ka shnong se ban banam yo ka lat ban se bakin rungkat bamon dan ikan mi kat bamon habis nong. Te wat ikan ni jing sniu bamon kasngi ke bangi keren menta bede ikan ni ka jing jelai jong drugs bela te merau iki para samla ki jongi ki babon se ki bang ngop hau ni jing di. Wat ikan ni ka kamru maso baling ba kan ni ka jing register ye ki brio po shnong